ki khubor ka bate CTV. Lawan Rajaphi ka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. Shillong, it's been too long. It's Ronan Keating and I am coming back to India. Finally, I will see you there at the Cherry Blossom Festival, November 19. The smile on your face lets me know that you need me. It's the way you make me feel. It's better than I've ever known. Kinong tri Asha ka nyotrik unai wing arja arpulai kila kintat war ya ka jingkam jang ka menteri ka kot ka khya ka Dr. Amprin Lingdo baki yo ya ka jingse ku basan hajar tingka pada ka jo ka por kila pen pauru ya ka jingbam hun ya ka jubab jang ka menteri hak baya dei ba ka jingdawa ban kinte ya ka bainong jang kinong tri Asha hapo Meghalaya. Kinong yalam jang Meghalaya Asha Workers Union kila pen pauru bagi Asha Kim Juyo Satya ka jingse ku basan hajar tingka ndiki yo betik tang ar hajar bat tang praspa tingka neka National Health Mission. Untuk Meghalaya Asha Workers Union hi wan hangi mentagasi hadir banilayo ya kecuba mengasih government bat kujuru na health minister jungi menit kesni halo kecik demands jogi Asha hadir ba Meghalaya Asha Workers Union kalayo menyusun meeting bagi health minister kumbalai CBA buat committee kebakar tu kadai hakalai pau tarik cungbanai musipau ajar kuah hak dikasih nak dia jungi health minister ila ong yangi ba in ai yangi bangin ai da ini be in kedu shwa yang chief minister ban ya kerat kumnoman benkiu yang kecing siu jungi Asha ban ila kula hiru ini ban ai yang kecuba hak kecugasi dedai tak mendel jamir nilai ini hapot news ki media yang kecing kerat jungi health minister ban kumjuru kecuba kalau baklem la ban berhun hak abia dei berkecing alur jungi Asha Tiba shua jong kadai kanrul tarik ladang bakla kadai hadir jong lai pau ngam dan mau ki tarik ngai di yang koi kan news kebai health minister jongi ikran kakabia dei baki Asha nampa idapan hiru ya hajik persai da halian jongi Asha iyo haban hila le mdai no ni klem le ngai hila le tang baki Asha kisane batrai kam mentang apa se hajik persai da halian jongi hagi tu gisni ni klem ba ban ai hajik persai ni Nrai mentang kalian tu Meghalaya Asha Workers Union ni ngaku akan percaya kendia halor kecik parcik percaya kejogi. Patut curu nak kalian curi risno bagian pan yang kecik percaya nama bagian snow tu yang ketian kepada ikram nama panglong kepada percaya ni. Hang tu kadang kebentar kepada health minister juni ong ki Asha ki yo ya kahok kejogi kebahan san hajar tengkasi benar. Bagi orang yang kata ki Asha ki lain kubur ngadun pan ong baga Meghalaya Asha Workers Union ni hapo ka meeting rengkap bagi health minister ki klan kubur bagi Asha ki yo yang kesan menjatuhkan reina kalian jom ki Asha ni la ong ba aku yo hapo ka kamka jom health minister rengkap ke jingdon jom MD bagi staff jom ka NHM ni ong ye bagi Asha ki mla ban yo yang kesan menjatuhkan Nrenga lengok pak habang lagi kecingkeran kejongi bai ong ba ki Asha kila kubur ya ta ngasmo wan pensai bana kalian kejongi ni klem kubur bagi yo ya kasam haja tengka nama ki babun ki Asha ta hadu menta ki yo ya ki insentif ka ba haja tengka na ka NHM wat la kata ki Asha ki mla ban yo haja tengka harisi benai ki babun ki yo ka paspa sampau ka kendai spa kan yo ban kan yo spa tetel dia hafta kadun lu kecing ong jong Hak tu kebentar bagi iong ki Asha kila enjoy bun stem ya kade kasan ajak tengah. Ngasu kan ong bagi Asha ki yo kan enjoy san ajak tengah. Ki Asha ki klem yo si san ajak tengah har si benai. Lara ki yo ban ong ban si enjoy san ajak tengah si benai. Ngam songa ban priang ya kata ba san ajak tengah. Ha perthai jong jong ba menta ke jingran jong ki mapam ki mardi barbarokat ki jingran kam nanu ki bicycle ki bailai per ki tertet ni snoto bagi dong la ban enjoy ling batang dai tai sang haja tengka kumba mai ila on bar ha ka juhi pha ya ka kurlo menin kesni ha news ka jongi ngayu ba pha ya ka kurwo I on ba ka jingle ka jongki ya ka jiksane trekam ka jongki ka pendeko ya ka kam jong upat ba pidai bansanya ha ka sohka ka jongki kadai ka pa ka kentin ka bai keren Tena kalian jongi misalnya, beli misalnya, ni dasarnya apalagi peserta. Dei kata-kata bagi klemi syakmak si bijing yang ki sendon. Ni
ban ya ka appointment bagi la je kendu ban i ban kapat i ba ini ara kuno ban penkiu ya ke jing siu jo ki asha ta ka pen i ke jing shanya ke jong ni ya ke government ke jong ba kum ju ni ai ku le ya ke bagi le bahaya ni nra ya ke ba ki asha ki klam kran la ne ki klam kubur ke namla hiru ban priau la ne ban menjur ya ka ba ma i kran haka jikra ka ba khadu jing i menin hapo press ka ba yo so I ong ya ki asya wanno letrai no ya ka kam ka jong i nama ki no pang ti namla ban am kat hadu ba phin da put ka jing sangi ka jing trai kam ka jong i ko an isu tu ka jing pang kam ju ap ya lo ka jing yang kam ju ap ya lo ba no so ban ong ba ki asya ka jing than da po jong ki asya ru kam ap ya lo I khot ki asya ka ki dei ta ki nong trai mo so ba la da ki dei ki nong trai mo so ba im dei ban khot ya ki asya ban phak trai no ba do re ka kam kum ki nong trai mo so ba ki la ban trai ka ba ki mon la da ki mon ki la ban le trai la da ki mon ki la ban le trai phim dei ban phak ki kam ki balong sa ba la na ma ke ti jo ki menta ka la lo so heavy kim dan la chu ba trai sa da ki wai ki kam ठीक की हाँ बंतरे तंग ये का कमाशा बागला की ट्रे तंग ये का कमाशा के नौला बंदा भी जिगलन काम चलती है कैसे हम ते शिशेन बकी ओंग ये की आशा बकी डाउ दे तंग की नौ ट्रे सोभा फिल्म दे बंग ओंग ये की आशा वन नो लेट बंतरे नो ये का काम शी सुंदर बासा को वही का बांग लसनो लुंगो ए बाई हेल्थ मिनिस्टर जनी इपंसरियम या की एमएलए बाकी आशा की जमी हाँ का बांग की ओंग की आशा की लोग की एमएलए ki batrai kumju na ka ki batrai ko so ha kumju na ka ta jo ki pat ba da ko burom ya ki amal e baron burom jini ki baron ha po jo ka me ki asti ni baron ko koi nga thai wat ma ki ru kin no manju ban no ma ki amal e ki long kum ki asha ki batrai mo so ha na ka ta jo ki pat ba na ma ka kum ni jing jep jini ki amal e ki don na ka jo tu lo ka bala ho fix e ki na ka ta shi banai hnai ki asha ki dei tam ki no train incentive dan nak lihat cuci asya ni ke bagi pan lah ni kita orang minta kalau nak state government kam dai nak health department lah ni kam dai nak NHM kumbaki asya kita ki nom try barit ki nom try incentive jong ka NHM tega jing kerpat ki jong ni ka dai nak lihat jong state government nama mansua ka state government ka ai ki asya kum kita ki MBS lah ni ki MMBS ki bagi ong ki asya kita lah bagi orang kena kasoi ilmu jong kita henry kila pendu nak mentah kumbala asnam tami ya ke ABS MMBS ka padai ka bahak bagi dai seu na po kalian jong state government te mentah ki suseu ka face incentive na kalian jong state government tang kum ba haja tingka hato ini ar haja tingka I ar haja tingka I balok hunreu tingka sisni ngat hai nom don shu ki balak ban I hunreu tingka sisni lada ki asya hoat ki don e kamon la ne ka menseu banung pun ki nom ta imon so haban sacrifice la ne na ka banta ki bakon ki menseu ki bakodor ki don kami ke cingarap joti henry ngat hai ha baki ya ban duty ki kali ki nom sya ki asya baki so mon so ha ki na siu ka bai kali bakum juro la ki asya ki pass ko ki kon joti ngat hai ki school ki nom sya ki kon joti asya baki chulet pule mon so ha klem ka ji siu te sashi sian nga bar bia ni kan tian bai health minister I og ya ki asya ba ki dai tang ki nom trai mon so ha na ka liang jongi ni sngo ba ni nom la shu ban priang ya kan ni jing trai mon so ha khadia shu karon ka jing ong jong I ba ki asya ki ha ban trai tang asna na ma la da ja ba ka ko kumno ka jing siu ka ba ni no ka joki na ka liang jonga na so ba ya kan ni ka jing mon nak lihat cuma am satu bah, nama lihat si hak jimut jeng perkat cuma yo kam long tak kum ke ke bama I dimut lagi itu bukan bukan. Nama li oni haban terentang asnem, balada ki haban terentang asnem yo lihat si kumno kathut lagi kadugo ke cingsiu. Kemud lada ki asya kin terentang asnem ki wei next kin sa ai yang sada ki wei asnem long lada kathut kata ko kom siu ki long siu shu ne kumno ne ki asya. Long kata ma ko ai moi ki jing sai nama nak lihat ke jonga ngam da sai ya kata ka benda. Te sashi sian na kalian jo kami kalian asya workers union ang nemo ka president ngapan penapat ba bagi asya jo kami kalian state baro ki baron hapo ka syatri jo kami kalian asya workers union ngila shim bet ya kasrai bagi asya kim trai issue kitnom le issue tak hadu banin ai kubor da kumai pa kajik dawa kajik ni kare kuno ban kiu kajik siu jo ki asya
Nama kum kajisiu keba ki asha ki yo mata kare jam 2000 per month from the state government. But ek bagi demand so ni demand beta na kare jam state government kami na kare NHM la ne na kare department. Na kare NHM kami ni geo fix nama bakare jam ki incentive yo ka kum kam ki bani mitrai. Na kalian jong na kum ka nang ai put berkebujera ki asha man kapor na kapor so import dan ka berti di hakabai dei buat enhancement jong kejingo jong ki asha kasi benar haka jong sisha kini kisni belada pinadapan banyak indo ihat minister ni semua bagi kuat bahkan penhe at least na kumutuno na ka arhaja shaka samhaja namar bagi asha yang sisim leadership na kakam ka asha di kimla shu bandik belaying breu kimla ban shong bukan shu namar lada kishong bukan namar ki habatan met the whole week di sini ki weekdays jo ki hatam shong bat ki tela tani badan ka training ken habat e ka jing tre jo ki kamala jo ki ken habat training la ki le phai biam chhe ta ka tre kin ai nang tre shu kim sha shu bat tre to jo ka ka that's why ki ka demand shu am balai ni sa poi sa ta demand ka baling kong e kalong ni pakum ka sha union hi balai ka sabi ka union ru na marbangi sutfu ba ka government de sing ki kam da yun ikanai ka ta jiran kam ki asha namar bangim la ban program yang nunu hamni rengin chuba ban patai shai kani kade na komentar jong ki bantip kinong bantip ha kinong shong shnong ada kade ya government ada de ki la de ya department la de kinong trade jong health department hi la de kinong shong shnong la de kinong trade mon subhan trade kani kade bani kerpat bani kashan lem teki kebani kong kolomba ya ki asha o ki activist dari kinong trade mon subhan kumba la mention hi lo sedang bagi di volunteers dan di voluntary tihin kray nadu usnam 8,000 san ngane thu yepi kane gani ki benta kaba ki menshwa kinong trade jong bahal ki khot ki asha ban shukun khot bri to se shim gani kampung ka asha ni gani ka activist di ban khot bri khnang ban benai ki bri foshnong la ki ANMs ki wan shek chnong ban wan ai inject shukun pertam dan kam tho dan kam tam kata kade ke khot so bahar jong health department in shwa 2005 eki asha udah ka baburom na kimyo paisni kimyo e rapor ban shukut pertam brio balawan apan pentit balawan kinong I inject sya katu busna katu kata kade ke baling pong tam eki asha ki kokmo pagi pen kokmo e lagi ru klam ke jinsi lagi ke dipon tebeli pagi asha ki sapoi sya ke demand sa kat ni kasni kala anya kisna kala anya ke generation kala anya di kasapoi dari pas kelombangan shwa kasushim no ita jing bak kli dengan department esi kelak nang tang 40% taman penting ki nong shong shong men shwa ko tak dan kimat ki humor esi ki haban rom koi koi ki ye balik perta balik ya thu ki ban ki nong inject henry kata kali kelong kelak nang tang 40% na jing jing ki health workers di ki dan si doctors kat malong henry mentang pada nak kata ka 40% mentang ki nak yang kelak poi sya ka 40% Indonesia ka dream 4% kalau esi kini nak health Henry mentang la ko sya ki nyoko 4% beleng na markin haban pembiang ki jing thong ki asha man sya ki khot na ki ba tang la anang la ne tang masu shong class 4 class 5 klap ha mentang na api ki tu ki ba shong class 4 class 5 men shua na ki dang le ki jo ki asha ki haban train nya la jong ban hikai tho ba ban hikai tho ba handu ki haban asyik ki nong tuition ban penikai to tinang ta kadan kebenta tinang kata kadan kami ki asha ki balong kata kan ki beli sa pois kadiman sekali na kata baka jingpray kala nang kamkia lesi na makatanya isi kan terdon kepor ba na health department kan prefer na di tablets di laptop na mamangin na betul ki angkan di kelas tang di tablets tela dengiyo na nanginang don ki jo na mabaki asha ki dan kita hi kata kadi kakam jong ki asha kabi kan nang ki asha ki jingthok ki register di po dali ki survey ki eligible couples nang taban apan biang thek pathek ye ki records na po ki shnong ki apan rong kawi ban pendapi ban biang ki records kina kata kasapoi si kita ki bentaban demands na marba kadetang na ba ya sha ka kam kimla shu bantri voluntary ban monsoha dia kabay dai ko bala president ne lada EMLA lada health minister ipenya sri ki asha ki MLA ki yo na kilak kan tulong ko jongki di Henry ki asha ki dan kam makitngan ndi tempat ngan dia bade right di Henry ki asha ki tngan dan ki kon ki plus na ang bon tek ki asha ki dei ki baba pligan na ki dei ki bom dan pa ban besai di kasen maki ki hapshin mag jikit ki ban besai ki kasen
Teng-tengin hapya damo tanana jong yeng balai kan ina ka basyai ha na kapta kinang song nan takinang basnong borok ki jutip ki bel kershan ikasha kidan tusnong lelai ba urang basnong hap thau dapat hap amin hap ada kapisa shin ngene kamasha nan ai bisa ni kata kamne ka masuk banyak kamasha tela deki asharo le sini ai mina de kiwi beli kwa bacin ka kamasha no kinase na ngalaya thu ipi ki jindon kam tin re kani kani benta ka ba ki asha ki ju face mat ka por dengan orang yang haka bayadai ba kene kabai ong I health minister kene ke news kepala dep I ong ba ki union jadi asa ki dawa ban kano ya kerkom air recommendation dan dibantu ban wengkam daga dikinang sosnang lade lagi executive committee damusnang kata kedai baklava imadan ila krene ke baklava tu ki asa ki third demands nak bentaban mentip syuk tak jing thong le lagi ne ban ai recommendation ye ki asha posno henry ke baki asha nak le ki asha ki demands ki pan ki request nak health department le nak kala banong nak government pan nak an ne kunu kala jing ya ban ya dai ki asha nak jing shawal patha tien rei ka jing bakai I madam prin I ong nu baki asha ki khan ban ai recommendation de kisno kata ni ko baklava kani kadai ka baburo mi grang basno nagaliam jong kay union ni pensya na London kum kata jeng kham kata kadai ka baburo mi grang sno leni kirang basno kinong kanya sno ba kadai ka kadai ka rukam ba juki bijiet bi rukam ni ki asha henry te beni kham henry ni pan kila jingya da ba kanang ka jeng shawal patha balai ni pan kala la jingya da man shawal patha na kidan de sno patha kam jeng pat ba dan kisok ot dan kisok ha tin hapren jong kono group de kono shnam ru ila ba untuk secretary uang udan personal issue le udan jeng dom si marway ba tu asha shit no kirang ba shnam ko shit no ki si shnam ba ben tu asha thung na klok jong kita ni sok pun fi kita ni benta jong kata shnam tin ne ke department no kama ba interfere ni issue kerpa ba kina kila jeng da la ki asha na kim try ke kam te ke kamram jong help I mean ke kamram jong shnam ba kan pe ka tu asha kam try kam juda nasional kam pendak hok ke kam ke department ka an dan ke nong shok le ke shnam ki auto le kata ya ra kata la ki asha kim try kamud kata kadai nam janwen kai ka daw pa na bi kuwen ki asha kadai kata le ke bani kong kadai ki certificate kha ki birth certificate dead kan kata ala ki asha kim da ko kadai try ki anu ki na information ki nong kha ki nong yo ti kata kadai haba khatu la ki dan kan kita certificate ki na thi ko ka ki na ma hiru ki ne bio ki jumutan sa ni na mo ti la dan ong ki incentive ka bai I amprin Dr. Amprin ila ong bagi incentive ki asha ki board bagi incentive pak ban batai kindia tani incentive sebagai day ki asha la na ki let ban screen ki TV pak ban batai sha si potin ka ko hi la da ki let HBNC ru HBYC ru kinyo iway per visit kinyo san potin ka kita di incentive I Dr. Amprin ko bon bagi incentive nang ta la da tu kasnong tu asha ka klan ha ban motivate ki family planning on the GSY kata kadika incentives nak deng jong kita kam dan ANC dan GSY kam dan HBNC kam dan HBYC kam dan immunization schedule nama ka klan ka motivation jong family planning nang ta kidalet thau mano sipia iwehiem na dikilet ORS sipoket sitingka kwa kan yang kata ka kam jong asha lada ka deworming ka national deworming day sis dadat kayeng siya jatengka kinyo sispa siya tliki kinyo sispa ka dala anda tliki ki ha poy be ki ORS nampdem joki asha shu tahata hakawai blok kidon kumba aspa mo ki asha ni sha yusa kawai aku ka banayo ni kita kidoa kata depends ka population kalau kata tu kasar ka klan dah bermotivate ya ke family planning kan niyo kata dan kata cepat ke perkataan pembahasan hawat khak arbot layu tikin niyo JSY kirim lah saja kata kay bunta pero naman risk kinim niyo ikin niyo tik bayo ka hajar in the katum ka population tin nakalian kami telah dapat hak balay nilai pe panikaran makin pinasya bagi kram tu borsi sya kata kay niyo saja nilai kata dikala apa sama lagi khot ya asal waktu seniority kembali lah apa kena banyak kata sipor miat sange terikam syua ti kumcu rungi kerpat ya baru kirang basno
ya baru ki secretary shnong ba kum ju ya ki dong executive committee jong ki shnong ba kin so ha ba ne sha shi dong ba ki asha ki jongi ba kin ai ki jingkar sha ne ki asha lu ba da ba pi ne sha shi dong ba ki asha ki ba dong po ki shnong ki thau ki jong pi kin nong ba ma ba tare ya ka kam kum ba ki nong ba shnong ki secretary shnong ba ki ba ba dong shong thau ki jingkar jong ki asha ha du kan lu ka kia ngam akatin ba ki nong ba shnong ki employ Malaysia ala ne ban support ki asha hakun ki ne ki kem ba ki asha ki dang non hap de ki jinglia shong sange ki jingtrei kam ki jogi nak benda wa ba ki ki jing siu ki jogi hari page da boy pangsta ki page ki kita yo kan ki lo no te la dadan kan no jik kala na kalian jang ka union ni yang sakit din ba jang ki press ni lemar pada kumpulan ki pak la dan rai kata kata ki shu ya ka rai po ni tin hap shong na ke zil ko committee jang ka union ni